ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Jhadc Hills Autonomous District Council kepada Wei Kashnat Trikam jong ka Autonomous District Council hapok ka Jela Meghalaya minta ka kenti kelayo ban pelipat ba ya ka Shlem Trikam Thymmai jong ka council ya ka bala pelipat ba ru Chief Executive Member ka Jhadc Uma Thombor Shiwat minta ka sengi ka santri ubenai no pra. Ya kini ke Shlem Trikam Thymmai latai deka G+3 building bala yo jingarap nigi scheme MDC bala bailing ba ka Central Grand jong snem araja khat pra araja khat khandai araja arpho araja arpwe ha ka Jinglut ka balai Klur lai pra lak tingka. UEM in charge Uma Pasman Dhar ha ka Jingkran rayat ho ba ya kini ke Shlem Trikam Thymmai jong ka Jhadc las dang bante ya ka haus nam araja arpho hendrai namar ka COVID-19 ber kiwe ki kenram las lemno ya ka jingte hendrai de ka jingtre shitom ki MDC ki officer ba ki nong Trei ka Jhadc lala ban pendap no ya ka hau news nam tan ma dilak Kalau lepas nyawu pas nyawu ya kasih di departemen juga tembel betul ni benta wawai ya ketika additional office building yang Jhadc Hills Autonomous District Council buat inaugurated by Sri Thombor Shiwat CM Jhadc Chief Guest Sri Pasman Dhar in charge to be Jhadc guest of honor. On the 5th December 2023, in the presence of Dr. Sanki Shangpung, Chairman, Sri Raski Rambai, Sri Ailat Hoy, EM, Sri Lakhan Dakhar, EM, Sri Evening Star Teron, EM, Sri Jesus. Kami dah tahu ni. Kami dah tahu ni.